Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Syakyam sangut kiba laujan bat bor kentei ha Manipur. Kidkhot jong ka jaj benriu kuki. Kila penlong ya ka jingyat padba kaba jarjar ha Chura Chanpur district menhin kasngi. Hadin ka jingmi padba jong ka video kaba peni ya ka jingsyak le bejot jong ki arngut ki kentei da kaba ki syak penyat lingkhut bat sakawe kaba syak bat tengah jubor. Kita ki nong yat padba ki riam yalade da ki janyong baro bat ki dawa badai ban ai ka jingpen saja ka bateng ya kitu ki balik bejot ya ki arngut ki kentei ki pulit jong ka Manipur henin kasngi ki lakiam ya uwe ubadon kti hakate ka video ka bala padba ka badon kumba arpun riu second bat ya utei la yo ban kem na Thubal district haka juga por ki pulit ki la register case haki kendon jong ki kam rabor kam penyabriu bat kam bat tengah jubor hanong pok sekmai police station ha Thubal district persya ya kita ki riu pentrim ki badan benta hakate ka video hadin balayo kem ya utei uwe ubala powder hakmat kamadin ki pulit ki layo kem ru saya laingut ki wepat hakate ka juga jingji.